Sisngi hadin baka sorkar Meghalaya Democratic Alliance kabala lam khamat da kaseng NPP kalarai ban pinki ka khajana umpniang petrol ba diesel kabala pentip do menteri bakmi ya katna taxation James ke sangma bat kumju ka jimpentip jung menteri rang ba Conrad ke sangma ban penlong kita masa ba per ya ka ba penlut hadu palat khasau kulur ki ba bun ki pai ba ki lapan pau ka jing persya ka jing nyau batru penram jur ya ka ni ka sienjam balasim da sorkar jela halor kan hi karai jong sorkar kata Maria Pensngo ki pai ba ya kasur ke jengki lengba ki social media nakal yang usulong bil kurwo kartiar ulale ki pai ba bani kren bagi katu kan ningut ki lapan pau ba kim sngo tenat ya kan ni sienjam balasim da kan ni ka sorkar habas ngap nak jingkran jing pai ba berkumju nak ba kamai taksi la sngo thu ba ka jisim rai halo khajna petrol ba diesel kanwan ra jinge ba kraw nak bentai pai ba nonglet nangwan bat halo ka jingtu ban pelut hadu khatsau kulur hakita masa ba per ki ba bun ki lapan pau ba ka jingpen ki yo khajna kadon ka jidei ba ka jingpelut ka ba khatsau kulur tengka hakita masa hakajing sngap gajangi da ngi kum ki ba su belas ngi ma bisu kamai taksi gamne isngau kendet namar ba ka sarkar lase ki konsentrate na si banta tang ye ki bre ke babiang babet kempai chu yangi ke ba red ke baria ki ba su belas ngi pepsi singi ngi ladu nang hajing sya ka sarkar ka de perkhat lem nam ta jangi ke ba red ke baria handrei ke tu kati to masa ka jing pelong ka sarkar ke de tang ki bre ke bahan ki bre ke bet ke babiang ki yo ai ke bai tiket barung sapo ba nyelej enjoy lekin perkhat lem ngi pada kata hi na kalian jengi ngi so kandet jing sya ke sarkar ka de ban yarap komno ban pe apa dei bar ka jengkiu ke dor ke petrol ngi na kalian ki bar taksi ngi susi ba ngi penkiu ke dor taksi ngi susun ai ki kena skol ngi susun ai ki babelas ngi bepli ka bai kali menta kala rem sebab pelat apa compare bar ba ki por ke ba swa ka lockdown swa banwan ka lockdown ka bai kali ka khamduna handrai ya menta na kalian jengi lada ngiru ngi lada ngi susi makanaru ngimla lai namar ka petrol kala rem pi ke por mswa ngi kamaya ka sis ngi la komnuru ngi dang yo pra khandai spotrep menta sau santrep kalamien na tengah ka belang tidak pada saka plus kataru ka sarkar habai dei bakatak su kanami kisnam ke nam pengkiu ngi ngimla lai ngi la keren hi boleh kataru handrai ka sarkar kampatiau ya habai dei bakata Kajing simra yang kasar tengah maham namar ba kumagalong menta mo kamtam ngi banyak taksi pingpej kakta ba kawai galong ba kami ni kalong ba kumingi banyak taksi gede kami ni kalong ba traffic jam pelat to ka petrol letel se ho ngimla manong ba kala ban kiu kala ban hiar kalong ba ni nari lejong ngimdan petrol mo ki depen nabar kawai galong ba kum ka petrol kum kalong menta kum kajing tip jonga ba ka state government hakasi liter kasi magado katak life way tengka tekakta kata fi teh mangipin kiwi ka baik kali kikta ikinong song kali te yungi bakamai kakta pada kapor sibuk mentangan nga please bejar selai mukra pin pej nuksa na po please bejar kapor lai bejin lai mukra sa please bejar selai mukra pinum yo taksi marga bampor ngisim kan no lai phau tengka mroi song sangu spar phau ne reina please bejar po lai mukra sigenta pin pat poi sigenta steng ar kenta kakta teban penkiu nang lor kata ban penkiu sono kan khadina ka petrol ka diesel kanang kata arsya te dasim ka kiu ka petrol ka diesel kemut ke baik kali kan kiu kamar bam mardi kan kiu kakta ya no kata ai pai ba baro ngi sibo menta kan kiu kata ngi la penkiu baik kali hendai ka kiu tang baik kali bat ka diesel kan mai hap ka bai bela jom gibriu kam kiu he kakta anta gibri kuman tolong mentaro mangi inok saba watang lai pu tangkar kata ba mar sibuk mentang nong pikum nga ba sibuk mentang saat kenjistir sain laban nei ngi kamai nong tai ngile ceplis sujar lai pu tangga marwai ubri baterai sibuk mentang baterai dukan kum apa plis sujar bat lai barwan la long kan on ru pu tangka man suwa petang lai pu tangka ladap te kakta ya no kakta ada kiwi khajana ke petrol mar kakta ya baro tapi pin kiwi lang ya baro amdei ban pin kiwi tang petrol pin kiwi ke bai nong terai te kakta kaya hap kan pin kiwi tang ke khajana kan me hap kakta kami ngelong ba kumenta kalong mentai pej kumagarai ka sorka mentara nga iba menin miski bakin weng ya katuka ayu jeng di madan deh kakta gitu gini cei bopli kakta ya boro nda kaliang jonga foreng kadon nga tharai ki kadon da klem kumta deh kumnon 10 da kata ka kumbom pimentan hadu khat sau kulo union nei ta khat sau kulo sei nei kadon mengkono galing bakin don ka jingmi nang ta bikin laban pulot ke kalong kata kalong kan kadai kan kata jing sia aku mukilong mentah kami khobar kum kutu bajah umling mentah kata khana para bagi pilih kutu jaga itu
ke Casino Royal. Katu ge. Katu klaim ke jing yo nong ke sarkar kan ai information lan kan no ke NC. Bagi yo nong ke sarkar. Dia kata hi. Hari kami galong mentah bawa piong pe bakak kempen kieu ya kan diesel bakak petrol hi kata ya pajba hi. Borok ya kata. Nah kalian jungi hi jong gaseng jungi nongnya taxi na po East Castle Local Taxi Welfare Association misngo ban persa habai de bakne khajana ke penkiu khajana biang habai de bakadrol petrol na kalian jong ka sarkar namar ba habak hadu hi kene ke jingle jong sarkar kapeniap ingi bodok inong songkali kamtam mi gi pajba gi songkali gi balet bawan nomor ba nakadaw jing kiu kene kador by petrol te kijinjar pajba adu ka bay kali ru ngi masuk ben penhiar nakaling jungi nongnya kali te habai dei ba ke jingle jong government ngi sngo ben penrem hi nomor ba katne ki ke jinjar jungi bodok bat pajba uba song kali baman kasngi katne kendu jinge andrei ka government ka phai khmat man sakata ki jing penyak kita masa ben pen kamai spa ki he saipan yenu re yenu na kaling jungi hi ngis ngo ben penrem jur hi kane bat ya ka dor ba penyang hiru ngis ngo ba kami hap adu ke jingle juga sarkar adu mentah hi kan adu mentah ka mene hi habangi pej pada lalong no kumka sarkar mata ka long no kumba ka kwa ben kejet man nangi unong belah nangi pejba bodok ki wanra man ya kata masa ka ba lut ki spau ka sau klur ka sau kasan klur bede tegi tamasa ngenong no kalong ka ba ngosi bat ngi nagaling jungi perem hiru ya kene jengle so government namar ba lai kumba ka kejet nangi bodok ka pen kamai spa man yunu ki saipan kede kata he habai dei begini lenti singkin ga jeng kali jong pi ni sngo ba ni perem hiru ya government nomor ba klem pai khamat hendiat ru habai dei begini ki lenti singkin katne ga jeng sniu kasor silong pen pai sa borok ka wei ki sor silong stan kendong ru surok ki sniu dei kim ju pai khamat dei ki pai khamat man sakani ki tamasa ki ba ong ba ke ban salong hakini ki sngi ki ban sawan de nakaling jungi tang komta hi isngo pan penrem hiru ya kene ke bentah ke jingle ke government bujing ye de ba kiu ga petrol de long ka ta ingi ki ba let bawan man kasngi ge kam tam gini ki duk kisuk ki ba lejio lejahat ki ba dan kambe juga kali man kasngi namar ki driver taksi ru pada kiu ga petrol ki dan kam man kan tiu ba gele tiga kata ingi pa ba namar ka to ko pisar thrai kata na galeng pa ba he te kedon ke jing du no yang ngi te nong baga ngin sngo kum nomnor nga nakalin juga amdon ni nomor kasyong sukar ni pajba hi mo kum magani por ngi iba adu bagdan to lockdown kum to pajba mata ru ke economic situation jung ki ru long kampat long stabilize ba sakar kom ko dei mo te na takdaw long sngo ba long baga sarkar to long kachpke khajna kum to ka kata gan e ke buduk busuk ka kata hi nomor ba bong ipi bentan bakam pergiang bagat ka economic pai ba kayo akor kamong bre konspirasi bre ya ka tu bai petrol bre ngos ko kata iku bosok ukli bak im jak po ri busu kamai ria te bai de bakata ka jing raj sarkar bre ban pelong biang ya kata masang i sarkar long ka sulamit hi bakani sarkar sulamit be tang ikam soba ke mo ka kam khalai ru i makahi ikam tamasa kini ka atam festival kaman saja long maka hi long kasim khia bhai ki sai kunta dai ka kampar khar pa de ga ga ba pai ba pon support ka ba ki ta khajra kata hi ga ba kata kala abon don sakaweru de se election kala jan gumne tele se yo kadon ta ka ba ka sarkar khmilti na ni jingsim khajna mo candidate jo ni parti ki badan ni sarkar se tidak ban phaida na ka ki khajna ro kata wala abon don hi iba menin keladon ke jingpen benar lah ni karai jong ka cabinet bat ka bakam ngolongo kalong ba ladang ipe ya ka statement jong u taxation minister uang ba hadin ba ka sam kala penkiu ya ka dor jong ko pnyang la ni ka tax on petrol and diesel ka sarkar menghaliar ka haban penkiu lang
kenang bakan don kata ka jing air pedeng kata ka dor ka bodon apo Meghalaya bakum juru apo Assam tingi ngiso ba kani ka jing pen kiu dor kha hakini ki banai ki beladap nak liang joka sengi lawan bu ka jing tho Ahmad jong deputy chief minister ban pen pawe ka jing jong kinong shong snong kham tam ka jing kiu dor jo ki marba mardi ban ngi iba ka jing kiu dor jo ki kawen ki daw kabuan ra ka jing kiu dor ki marba mardi ka dena marba ka transportation cost nani ka jing kit ka dor by kit ikitiar la kalong ki jhur ki marba mardi ban pen poi na po naki jala ki bana shabar ban pen poi han ya shilong ka lada ka dor jong ka by umpniang ka petrol ani ka diesel ka kiu komot ka dor jong ki marban mardi hangi rukan kiu tingi iba kani ka jing pen kiu lani ka hike ha ka tax jong ka state la kalong tang shi tengka pia ru kandon hi ka jing kata pat ha ka we ga liang ha ba kinong shong kin chak ta pat ka ba ki ha ban siu ya ka dor lani ka dor ka ba kham he bai de ban thi ki jing don kam ki jong ki paman ka singi tengi ngi so ban bu ka jing karpat Ahmad joko sarkar bakade ban perkhat balada kawan ra kum kini ki hike lani ki jing pen ki dor ka tax ha ka dor ya ka petrol ka diesel kala pat ban kata kinong shong ha ka we ka liang te ka sarkar ka ban perkhat bha ya kini ki shaban shim me kini ki rai bat ka baar ka jing kli ki jong phi ha bai dei bat ki festival ki ba ngio na ka liang jong chief minister menin hi ka sngi upan bana ba ka sarkar kala ban pelut khat ar hadu khat san kror tingka nak banta ban pelong ki festival ba fair kani ka jala ka jongi hina kaliang jo ka seng nak kapor ni sai keren ni sai pen pa ba kam dodon kam yang ikum ka jala ban pelong ki festival lani ki tamasa ban kring ki nong wan jingok kai perthai kabodon kam yang ikum ka jala kalong bangin pen biang ya ka facilities lani ki jing don kam ki jongi la kalong ya ki surok ki lenti ki sengking la kalong ki jaka ki beri ki nong jungok kai perthai kin let ban let kai pen bha la ni pen internet ya ki snai ki 5 star 4 star hotel la ni ki resort ki ba ki beri kin dawan kin yo ban shong ban sa pen internet ya ki snong ki thau ki jongi bu ki ban wan ra ka jing mentoy ya ki nong snong hi baro omut bam dei tang nong bu hotel dei tang nong bu dukan ndri ki nong snong hi jong ka jala baro ko indirectly kin yo ka jing mentoy na ka jing wan jong ni ki tourist ki bana ba dei ni ka jing pelong ya kita masa kan wan ra pen ban ka jing du nong namar bayak ya kini kita masa hi on bei tengkar ka sarkar jala khat san kror tengka kam dei ka pisa ka berid la ni perkhat ka jala ka jongi ngilo i dang hakini ki khendiat banai ki beladam kinoi kai ad hoc ki haban mi sesurok ban yakhi nak banta bandawai ka yok tulop bu jongki kinoi kai SSE ki haban mi sesurok bandawan nak banta ka tulop ka jongki dang hakini kita yo ki beladap mi ira ki kot khubor ki kinong try midday meal workers ki bawan na po press conference ban penpa baka sarkar ke kasiwe ki tang 1000 tengka si banai nak banta ban syetja ha kita gi school ki ba ai tingi midday meals tingi i baka sarkar ka jongi ka don shibun ki ba ki haban le si ki banta ki bantei ka jala ka jongi nri naliang jo ka seng nim so ya hab ya kani ka jing penlut kai ka pisa ba ka ba khat sao du khasan kro tengka kini ki festival naman ngi so thu ba kini ki festival hoi kin pen so tenat tang ki kat tu kat ni teli bental ni kinong shong ki ba so tenat ban let kini ki tamasa ki ba ngap ya pet ya ka shat ka tem ka put ka tem garwai ka siaw degi bobon pat ki bom don tai jing ya dei bai dei kini kita masa tingi ngis ngo ban penrem ya sarkar ka ba shim ka ni ka rai nam taban pelong ini tamasa ka ban pelut ka ya ka bisa jong pat ba pile si hakaju ka cabinet meeting hakawe ka liang ki shim ya ka rai ban penkiu ya ka dor khajna da si tengka pia silita hakawe pat ka rai ki bo chief minister ban penpau uong bangin pelong ya kata masa ka ban pelut khasan kro ka jingkli ka long ban on mi kata khasan kro kan wan hi naka revenue ka baka state kan yo le si ka jing simrai mendin ka sngi ban penwan ban shim ban penkiu ka dor jong ka diesel baka petrol ka de na benta ban fund kum piong kala ban de na benta ban fund kini kita masa ya ka ba sarkar ka thumu ban pelong kini ki banai ki ban sawan ngai ba ka don ka jing de hapring kini ki artli ki rai ya ka ba le si ka jing ta pat kam de ban kam kanong kta ek sarkar re kan kta unong shong hi baro